Nyautrap National Youth Front sengkemi haka jengelam u presiden ba Sadan Bla haka khatsau tarik naitung klaya kendu yau EM in charge land revenue ba Paul Soklet bat airu ekador khas halor ka land ceiling bill ba ka council kadang dak ban pas haka sin shong dorbar kabla longdang shen hadien ka jinga kendu yau EM u ba Sadan Bla ule thu hakilat pathai khubor da ka baong ka jingwan ra ka KGDC ya ka land ceiling ka long ka pabiang bha namar hakaleng ki jaka jong kari khasi jantia kaladon kajing pendan kampakla yaki traditional land kata lakalong kiri kenti rira niki khandau hima kumta ulaong kaseng kawan yakendu ya UEM batbu ya kador khas kalong ban ai katu kani kijing mud hakabaya dei berkate kalan bil ula kadau ru bon ki jaka hakajalla ki try ki dei ki padba kam dei da kawei pat ki constitutional body ki pawan ra kat kum ka Indian constitution Hendrai ulaong pat ka amendment ka KGDC tang ya ka paragraph 16 jang ka Land Act ahajar arpoe hadu arpoar kala pendu borno ya kirang basnong bat kinong sensyar snong kirat bat ki hima namar habade ya kinu ki jaka don kampan kenjok tin ya kiru nor kata ulaong ka council kamde ban pendu ya ka kentin consultation ya ki dor bar snong dor bar rat bat dor bar hima Mbak Powell ba ilawan ay jumut katu kani jumut abide ya kani ka amendment ya ka land bill dengan sekuli ya kani ka memorandum ka penyuan summit abide ba kani ka land bill kumba kapausyai kani ka jung semu jung district council banwara yang ni ka land ceiling kadai ka balong welcome ba namangi ba kaleng kari kasi cengke kadon hi kajing pendon kamakala ya ka traditional land abang yong traditional land kamut kalan ka ba kabade kari genti kari rai bati hima bat kunta terter nama karkom ka jing bat kendo jungi hangni nengkong ibu kan ka kendon ka baong ba kitrai sakahi kitrai jong ka kendo ka siap hi po kari jungi kidai jong pai ba na takadaw ni ladang yong ladang yaya daga instrument of accession annex agreement laning iya the constitution of India laning the sixth schedule kajaka kapuda kadai jong paiba kamdai jong kono constitutional bodies kaba create the Indian constitution ni da kumui pat ka point ba har ni ong ba kani ka haba bon ki paragraph jong kani ka land act kerja harpu we ka krenchai ba kidor barsnong ki barra kidor bar hima Ide bendan ke jingis tu jumut ke district council. Hakano no ko benta ka baide ka sensyar khadar ko kompanya ko konsam ki jaka kita. Kamu borok ki paragraf jong ni ka an kran kata. Lang tak tahu ngibu ko jing thok khiat banong ba ka jing amen jong district council tang ya ka para ka bakan rio. Jong ka parent act lan kata ka lan act ba arjar atu ya kuat. Kalong ba ki delete no lan ki penduk no ka bo jong ki do basnong do barai ki do bar hima. Ba daiban kunjo oktin ya kiru shua ban pria ya khakar kom pria ya khndo ko siap ko bodon ko kajala jungi po di khasi jangkia komiti district council kidehi ban banum penslur banum penrung ya kan dikentin delete hakabai ban ka consultation ya kidor basinong kidor rai kidor bahima dai ban buram ya ki namar dai maki ki bedi try jong ka jaka ka putan maka district council kumangi stoi kamdon Jakarta sin siu. Mereka dai jong ini ki like ki traditional institution ki badon bat kumta ka district council ka dai hiban buram ki wa ka dai hiban consol. Dan ata kadang nyai jumut hangni ba ka district council ka dai ban nangni sakmat ka dai ban snai ka dai ban aman ni ka kata kurkom ka bani habdur ba kino ki ba kwa jaka ki di ban yo ka ino sinam snong na ka ba ka rai kat kum kijing ton kam kijing ki bat ka district council kan sa approve ka ino si ba ka long ne amlong banai. Nama paling ikran ya kata nama macam tu ya district council ka penni ya ka notification ha ka baidai ya ka jing petrikam ya ka section ka bakhan rio ya ka para ka bakhan rio jong ka land act ka boong ba ka land ceiling lan kata jing ka jing bah jaka lan ka jing ailat bani thik jaka kat kum ki jing ton kam gas house ong lai akar ki horticulture ki agriculture kum ta saw akar nang ta ki school san akar ki colleges prakar nang ta ki university akar bat kumta terter te
ban habai dai bakal kum kita land acquisition nanti gimnu gimum ban thi di jaka kum jing dom kam joki ni ngi won ai jing itu district council bakam dai ban bypass ya ki traditional institution kum kidor war hima ge war rai bat kidor war sim dai hi ban consult ki bat dai ban consult ki lung ba kata ga si bat ba ka district council kan approve na kan nom approve pa nomor ban chuai la tham tang ka district council ka penduk no ya kata ka system ka check and balance highway dai ya ka land allotment, land disposal, but land alienation haka ni ka benta ka bahap ko ka district council. Kata ka laung ang nimla ban pidyang ya kata ban ban delete no ya ka power of consultation and ka right to be consulted jong ini traditional institution. Sa kawai ka bang ibu ang ni ka long bang iong bang nimla ban pidyang ba lengba kan ni ka land ceiling notification nanti kan dikalan amendment ke bawah ke district council menta manong ba lada thit jaka ke sarkar India ke sarkar jilla bat ke district council kamut kani kalan siling kanong trikam kata kalong ke bang jimla man pijak nama keyboard ki ba khlan ha ban thit jaka ki digini nama tang supli kan dikalanti manong bakalan ke sarkar jilla sarkar Meghalaya bat ke district council kani kalan siling kanong trikam ke jingma kalong yo kawan pat ka kalandang kumbala thuk sarkar lembaga yani yo kawan pakata kalandan kamut kabu jingma pat ya ka jingdo no ya ka chaka kaputa sya ki bos insyal la ka bos sarkar India ni sarkar jilla ni ki district council te ka ba kawai pak jingai jingmut jingi namang yi pak district council kala penmi yung notification mit tayo ka bayde ya ka 16 ka kran ni ka land ceiling ni ai jingmut ang ni pak district council ka dai ru ban notify no ya ka para khatsan jong kalanak Namal bakani ka para bakatsan ka kran bagi district council ka kala aban create ki landang nagi jaka ki ba dei jong karai ki hima ki ba mju bamdon bapindon kam kani kalan ak pat kalong ba kalandang pat kalong bagi district council kan sam pat ikani jaka syaki longying ki bamdon jaka syong jaka sa ki bamdon jaka ban sinayin bat ki bamdon jaka ban riak ring bakan sam na kani kalandang ning snow kata ka jing penjana ya ka riti ka dustur hak bede ya kom sam kendo ka jaka jo hakapo jak perli ujui namal menta lada umdon ke cakala jong ke register khamtam senong kendong kamut kan ka ying beduk scheme yang beduk umla banyo te lada ke district council kan notify no mardore ka ya ka para ka khatsat jong ka lana kamut kata kan yarap ya kata ke jinglong homeless ba jinglong landlessness ko nong kendong khatam ka pesan ka bang ibu kalong ba nomor ke district council hakani ka kenti momenta kala persang ban pendek ya ka kam jaka puta apo ka beri nutrap tengi labu lo kan ka jing ai jumut ke district council baka dei ban amen sunton ya kan ka hanya hakata korkom ban control ya ke jing kiudor ki jaka hasor ba khapsor kamtam ki jaka ke bahap ke district council katani ya kran kamut ban control ki jaka ya ke jing kiudor pal ki jaka ke bahap apo ke district council area ki badai hasor ba khapsor nomor pembang isto ki jaka ki bahasor ba khapsor bun lathit lupa kita ki bungiong ki lan sedikit bat dei maki ki bapen he ka dor ka balai jar siput ka basaw jar siput ka ara jar siput kamut lada ailat ya kani ka jingpen ka kala ka private landang ka balale da gini ki land sedikit lan ki land mafia katakan wara apa ya ka landlessness supporter te kita di jingwan jingmut jingi ka district council hagane ka sini bat babun hi ki kendon ki pengilai jingmut dan yang ba kita examine ya ko i bat ismu ya hap hiru ya jingai jumut jungi bat ngi kermen ba kin sale hi ka ba dong kam tingi su kon recall lada kan ka bil kam digak lada ka dang smu don kam ban su thmai biang i babun ki kendon kamut ka don ka kabor ban recall bat om tang kata ka don ka kabor ban amen biang pat hiru ya ka ju an ban lang thep susu ka jaj ba kan ni ya kan ni kenti bom talong namal ba ka district council kala lepa ka bil kamut ni la chuan bo pergi ni jika jumut baka syong pakai starting council kumnu punya khmat pa kat kumnu jika jumut kel betrai ngala kran syai mena lengba kan ni ka point ka ba lai bat ka point ka ba up ni la kaliang dungi keseng ni lawan ai ka jikto ka ba syai ba kan ni ka amendment ka ba ya ka para ka ba kan riu ka ba kran ha bidai ka lan siling ba ong ka district council kan consult chu ik dor bar hima dor bar right dor snong ni la kan syai kata kalong jing bypass ya ka rukom senchar khadar jong ga jai puri jungi ha bidai ka khundom siap bat ni ong ba ka di bandon ni ka kendon ka babuk ba ka district council ka dei hi ban consult ya kini ki lai tu diki mau besiu jong ka rukom senchar trai di jungi 감사합니다. Kata dia jumut ka bang ibu ka kendor ka basak ka jingai jumut jungi ni kiran syai ba lada ka district council lingba ka ni ka jing ka spirit jong ni ka land ceiling
bat kat kum kan fiction ka bala mi ada ka spirit ka jongka kalong ban penduna ya ka landlessness lane ya ka total sale out of land te hangne ru ngi kranchai ba habeide ki jaka hasor namar ngi baro ngi tip ba ka jaka hasor kalong bugduk usuk umla syu ban umkot bor ban thit ka jaka hasor namar ba ka jaka hasor ada kapsor rupa daktagilan sindikit kim sadi khutia pat sipai ba kador kalau nggak bamla kot cuy bangun balang benetir kalau ada distrik konsep ada kala persyang ban amen dengan kan kadiban amen rui tai benta ba ban control ban wara ka reasonable rate habai dia ka land rate lo ka jala ka jongi khamtam ki sor ba ka kapsor ba hab ka distrik konsep area ak schedule area khnang ba hakalawai ka ban sawan kan ni ka landlessness apo urban area ro kamdon kalau ada kwa ban address ya ka landlessness apo rural area kadai ban pas ya notification ka para bakatsan balada ka kwa akan control ya kalan nas hakalawai ka ban sawan bawat yang mentahiru asor kadai konsel kadai ban bu ya ka reasonable rate dan reasonable limitation ya ka rate jongga jaka kuta ka bahap asor ba kapsor takata ngas go kan address ya ka issue pada hanong kendong ba asor dari presiden barang ba jadi ke kakum go bangi layo wani kandu ni am dama si na kalian jungi kum kasang ke kum mga su pendam ngam pun bu su ya ke bakal akren na presiden barang ba ni kum su pendam aga jinglong jungi kuntam ki khasi khara jungi kabun kong kalong bala langi le sung sung hang nol langi sung hang ru kabun kong ni dun kam ya kataga lum nyingkap na ka jakarta jakat hang bru mo ndag ayam tingi i bang tu mene kum ngila keren kamdon kataga an la ka daga jing pakhat juga khasi la tan mos si konsil ngi so bon ay jingot di ka ba kan hab pakhat to juga na ma kan er kali kam yap im num ta jong ki koi ba bun balang te sakabaan ru kolong ba hang tu ni i ba kamdon kataga kajing keren habai di ba ni gila huntang mo gila snong gila balang ibana adu han layan thai kulong kuna ka bangi la don rupa te lada kini ke jinglong khasi ki jinglong tanai jungi ki bangi labu kum kilo guntang kilo pur kilo snong ngindu no te ngisu ba angin la ba dong ngindu no ki ko ki khia ki mo kum bolong hagini ki si ki mantan mantan environment ye keren seprang kal ko jiko jing khia te bali gin sabu ye kini kilo guntang ye kilo snong mo kilo dong kolong bangin yo ye kataka jiko jing khia bagan kana tanga mariang mujungi te hang ni i ba kamdon kataka limit mo kamdon kataka jingbu te balalay kini kop sure no manen pendu no ye kataka jing he kabangidon kamot ngiso ba kataka jing ulong jung kunti kasi garakin kop sure kandon tinga so ban ai jingmut lang ya ga kasi tan mo sigumsil kalong ba kan dapat khat ha ba ngiso ba ong bakan prun kam syakmat ya katuga at sul khatsan bat perkhat ha ya ka khandru kan perkhat ha ya ka khandru khnang ba kajing sungsu chungsan kum bagi kwa namun tak kajak baru kasi jing kasi kara kan long ka ba ya be renti rela ka klet noi ka khatsan ka pun kam ya khandru kumot la nilai i ba kajing ma kal ap lupa dan tak kajak baru kasi tan kita